Shawei nga nang pahu. Oh, kren phreng mut khynnah, jok ïong nga phreng. Leh u tei jeng. Rot gower. Ruti mujrong. Rasta mujrong. English malum. Malum. Tei, tei mendit khynnah. कहो ना प्यार है। कहो ना प्यार है। कौन से तुम? कहाँ से आप? Hey, nang karen di, ai na Assamese mo. Ki korise? Ai ka da lalu mo te. Ki thei do. What is my name? Tei, tei phreng na ki tei. Ong mi do, i de me. Phreng me. Hat no re. Lan no mut sing belum ka de. Ong hano e ka pynkhana ong. Oh. Me ka bru bula kyrli ha, pukhaw ru ka pynkhana mo. Apa Shillong bru chi ju um ba ta pynkhana mo. I love you ong kumno. Pai, da phareng lo me kumno chi nang ong da phareng ba. Phareng mo ba ong ki Khasi ong ki don ta. Phareng de me. Tes me ne ne la khlek siam me. Khasi ki ong my love. Oh, my love ong ki Khasi. Oh. Phareng I love you. Oh. Ong la step che kumno sumla me. Kumno ong ki ma da phareng kwah chi phareng de me nga. Mar shu li me ong ban kong ong kumne. Nim is nim. Nis is nim. Nim is nim. Oh, te ba ar. Ka ba ar. Me hit you. Oh, ka ba lai. Ka ba lai. Kren na Khasi me. Oh, nta. Oh. Biang me. Te ni wet kwah sumlar mo. Ya me wan ni ke. Ya me ya. Step, step, step. Thaw ni u, thaw chong ni ma.